Batesi TV la wanrah sha phi da ka Frank Yamaha, ka Maxi Sports Scooter Aerox 155. Ka bording ha Meghalaya ka lip man ka bor. Congress ka kular ban ym duh bording ha nongkyndong ne ha sor. Five commitments na ka seng Congress na ka bynta ka five star Meghalaya. Vote for your five star Meghalaya. Vote for Congress. U Bah Prasasti Sawkmie uba long u kyrtong jong ka United Democratic Party na Mawlai Constituency, ha ka 20 tarik u Rymphang 2023 u la hiar sha ka shnong Mawlai Nongkwar ban pynshai ïa ki nongrim bad ki jingangnud kiba kum u briew u angnud ban shakri ïa ki paidbah jong ka Mawlai Constituency. Ha kane ka jingïalang da ki spah ngut ki nongshong shnong jong ka Mawlai Nongkwar ki la ïashim bynta ban sngap ïa ki jingpynshai jong u Bah Proses, ha kaba u la pynkynmaw ruh ïa shibun ki kam kiba kum u MLA u la leh ha kine ki san snem kiba la dep. U la kyrpad ruh ïa ki paidbah ba kin ym thew ïa ki jingduna ha ki san snem kiba la dep, kiba ym shym la lah ban pynurlong. Hynrei u la ai ïa ka jingkular ba ynda u la jop un sa peit bad khmih ïa ki jingdonkam na ka bynta ka bha ka miat jong ki paidbah hapoh ka Mawlai Constituency. Nga haba nga ïakynduh ïa uwei u MLA na thaiñ West, haba nga shongkai bad u, u da ïathuh, u da ong, phi tip, u MLA aïu uba shakri hok ïa ka constituency ne ka jaitbynriew? U ong, i dei i Bah P.T. Sawkmie. Bad nga don bad uta uwei u nongïalam ba radbah na Mawthadraishan, uba ju ïalap election, hynrei ma u ruh u kubur. Bad nga sngew kmen eh ba ngan ïoh, ba ngan ïalap na bynta jong i, bad nga ïohi ki mati jong i haduh mynta ka sngi ki dang neh. Bad paidbah ba ïeit, phi la sakhi ha kine ki san snem ba la leit, ngi la mad ka jingïakhih ba 30 jait. Bad ka Meghalaya ka la sdang duh ka jingshong suk shong saiñ. Namar balei? Ba la synshar, ba la ïalam da ka sorkar NPP. Ngi la mad ka jingïakhih ILP ha 2019 da ki bnai. Ka jingïakhih ka neh. Kaba ar, ka jingïakhih na bynta ka CAB. Bad ba sngewsih, ka MP na ka NPP ka leit kyrshan ïa ka CAB bad ka long aiñ. Ynda long aiñ, ngi ki rit paid ngi la tieng. Bad kata ka jingïakhih ka dang jur. Bad ki khynnah, ki samla, ki rangbah, ki mynsaw, ki rung ha ki phatok. Pyrkhat kita ki jingïakhih, ki jingïakhih jong i Bah Che, ka jingshah siat jong i Bah Che ka ktah ïa ka shong suk shong saiñ kata ruh. Peit da ki bnai ngi lap kine ki jingïakhih. Peit ka jingïakhih ïa ka petrol, ka jingkiew dor jong petrol. Balei? Ba ïalam da ka sorkar NPP. Peit ngi ïakhih sha kiba bun jait ki jingïakhih. Peit kum kine ki jait jingïakhih, kum ka jingïakhih jong ha Mukroh, ka jingshah siat jong ki para doh para snam ha ki pulit Assam. Ter ter ki jingïakhih ba 30 jait ki jingïakhih ki nonghikai. Namar balei? Fail u nongïalam. U nongïalam barabor ngi shu kren haba ka jot, ka pei, ka shnong ka thaw, ka bha, ka suk, ka mian jong ka shnong ka thaw, ngi kdew kti nyngkong eh nongïalam. Ngi ruh hapoh ka jylla jong ngi, jylla jong ngi, ngi lap ba u nongïalam jong ngi u fail na ka party UDP. Peit, ngi i sa kiwei ki jingwanrah na uta u minister ba bat na kane ka, na NPP. Peit kum ka jingwanrah, ka jingthmu ban wan pynpoi ïa ki kiad, ïa ka kiad ha man ki thliew ïing. Kata ruh ka dei ka jingpynjot kaba khraw. Ka jingthmu ban wanrah ka casino. Pyrkhat, ka nang pynjot, nang pynjot, ym dei tang kaba ong ba don tang jingïakhih to la biang. Hynrei sdang ban pynjot ïa ka jylla Meghalaya, ka jylla kaba pawnam hapoh India, ka dei the most peaceful state hapoh India. Mynta pat ka jan long, ka jan wanrah kata ka dur kaba sniew. Hynrei mynshuwa ngi don kata ka, kum ka Meghalaya ka dei ka education hub. Mynta pat la hiar ka jingpule. Balei? Ba ngi ai synshar ha ka party ri thor. Kine party ri thor, da kynmaw bha, kim don ka jingsngew na bynta ki rit paid. Ki pyrkhat na bynta utei u paid ba heh, kim pyrkhat ka jingmyntoi. Peit ka Aam Aadmi Party ka synshar hapoh Delhi, ka shong suk shong saiñ, ka pyrkhat na bynta u trai jylla, na bynta u nongshong shnong hapoh Meghalaya. Ngi ruh ngi donkam ha kane ka kynti ban ai ka jingkyrshan ïa ka party UDP. Ngi donkam ym dei tang shi seat ar seat, ngi donkam ka majority. Lada wan majority, ngin sa ïohi ka jingkylla hato paidbah nongshong shnong jong ka Mawlai bad ka jong ka jylla hi baroh kawei, phi dei ban ai ka jingkyrshan ba pura ban pynjop don burom ïa ka party UDP baroh kawei hi. Namar lada ka wan ngin i, ngin bishar sani kumno ka ïaid. Ka Mawlai ka ïeng haduh katne dei da ka jingdon ki longïing kiba duk. Phi mut ban ibeiñ ïa kane ka jingai jong i Bah Precious T Sohkhmi kaba dei ka hok jong ki nongshong shnong kiba duk. Nongshong shnong ba ïeit, ngi ong ngim dei ban shah ïalam bakla ha kaba kum kata. Phi i ka jingwan ka khlam kumba la ïakren ki nongïalam shakhmat. Ka entry and exit point kaba don ha Umling. Mano ba bat ïa kato ka kontrak hangtai? Haduh ba ki nongïalam seng bhalang ha ka them Ri Bhoi ki leit ban khynra ha kato ka jaka. Ba ka don ka scam kaba pynjynjar ïa ki nongshong shnong, ïa ki khynnah pule, ki nongleit ki nongwan kiba wan sha ka shnong ka jong ngi. Phim dei ban klet ïa kine kiei kiei baroh. Ym tang kata, don ruh kiwei pat ki kyrtong kiba ong jied ïa kane ka party ba ngin thaw ïa ki aiñ bapher bapher. Ngan ong ïa phi, ka aiñ la dep shna lypa. Ki aiñ la don lypa. Kaba sah sa tang ba ngin pyntreikam ïa ka ban pynlong doh, ban pynlong snam ïa kine ki aiñ kiba la don lypa. Nongshong shnong ba ïeit, ngi hap ban pyrkhat da ka jingkitkhlieh, ym da ka jingshimkitkhlieh. Nongshong shnong, phi ïohi ka ri bad ka jaitbynriew ka mad ïa ka jingeh. Ka jingmih ki samla sha ki surok, ki longkmie, ki samla, ki nonghikai ki jong ngi. Ka jingeh na kawei ka por sha kawei pat ka por. Paralok nongshong shnong, ki nongïalam jong ka party NPP ki dang thmu ban wan hikai ïa ngi ki nongshong shnong hapoh Mawlai. To nai hikai shuh seh ïa ngi ïa ka sang bad ïa ka ma, namar lada ngi kheiñ lang ka mih sang ma te. Ne kumno na paralok nongshong shnong phi ong? Ngi la ngiah, ngi la ngiah haduh katta katta. Nongshong shnong ba ïeit, kiba ïeng ha ki rynsan ki ong baroh ba ngi ïeit ïa ka jaitbynriew. Hooid. Tang ba ka jingïeit jaitbynriew jong ki paralok na ka NPP kaba pynlyngngoh ïa ngi na ka party UDP. Kaei kata ka jinglyngngoh? Ka jingïakynduh jingeh jong ki nongshong shnong jong ngi hapoh border. Ka jingshah pynïap ki mynsiem kiba lui lui hapoh Mukroh. Ka jingïakhun ki samla ban pyntreikam ïa ka MRSSA. Ka jingïakhun ki samla na bynta ka bhah thungkam thungjam. Da ki tear gas ïoh jubab ki samla ki jong ngi. Kiba bun ki samla ki dei na ka shnong Mawlai kiba mad ïa ka jingeh ha kato ka por ka jingïaleh. Kynmaw ïa kane. Ngim dei ban shah ïalam bakla kum ki para doh ki para snam. Haba phai ïa ka pule ka dangle hapoh ka jylla ka jong ngi, don kiba ong, lada phi kwah ban pynjot ïa kano kano ka jaitbynriew, lada phi kwah ban hiar thma ïa kano kano ka jaitbynriew, rung ha ka tnat pule dangle. Namar balei ki la rung? Ma ki ki la don lypa ka reservation policy. Lada pule engineer ka bhah jong ki la biang lypa, pule doctor la biang lypa, ki jong ngi. Nongshong shnong ba ïeit, ngin hap ban pyrkhat jaka. Sngewsih ban pyrkhat ïa kaei kaba ngi kum ka jaitbynriew ngi ïakynduh. Ym tang kata, ha kaba ïadei bad ka MoU ba la soi da ka sorkar, ki don 11 ngut ki MDC jong ka party NPP bad uwei na ki MDC na ka shnong Mawlai kaba ïeit ki jong ngi, uba dei u dkhot jong ka jaitbynriew jong ngi, ki la sign ïa kawei ka kot ban mynjur ïa kane ka MoU ba la soi da kane ka sorkar. Hangta phin bishar ma phi para nongshong shnong. Ki nong Mawlai ki phah ban ïada ïa ka shyiap, ïa ka khyndew, ïa ka hok, ïa ka riti ka dustur jong ngi. Jia ban da kumne khlem wei pyrkhat da kaba ktah ïa ki mynsiem kiba la lui lui jong ngi kiba don hapoh border. Ki longkmie hangtai ki ïam, ki ong hato ngi dei ki Dkhar se? Hato ngim dei ki Khasi? Ba phin rong to noh, ba phin ñiad noh ïa ngi ba ngi ngim dei shuh ki Khasi. Nongshong shnong ba ïeit, ngin hap ban pyrkhat, ngin hap ban duh thuh, duh thiah, duh dem ha kaba ïadei bad kane ka bynta. Don kiba ong, ki video kiba her kylleng ha ki WhatsApp jong ngi, ki ong ba ka party UDP ka ïatrei ryngkat bad ka NPP, ngi ong hooid. Tang ba Bah Precious khlem don lang bad ka UDP ha kito ki por. Phin shu kynnoh, phin shu pynkit lang ïa u kyrtong jong ngi. U kyrtong jong ngi um don daw ei ei halor kane ka bynta. Pynthoh bria da kumwei kumar tang ban ïoh daw ïa u kyrtong jong ngi. Namar la khlaiñ. Paralok nongshong shnong, ngi hap ban pyrkhat bha ïa kane ka bynta. Ka Cabinet establish external and internal policies. La dei sa tang ka Cabinet kaba lah ban pynïaid ïa ki kam ka jong ka sorkar, ban wanrah ïa ki aiñ bapher bapher, ban ïoh mynjur da ka House hapoh Assembly. Kumba ngi ïohi mynta, ka VPP dang tang shi snem ka dih ïa ka jingïaid lynti, shi snem ruh lehse kam pat dap. Ka party UDP 25 snem. Balei te phim ai ka jingshaniah ïa ka VPP tang shi snem? Kumno phin shaniah ïa u khun ba tang shi snem? 25 snem ka UDP ka don, ka don ïa u khun ba la dap 25 snem. Ka la dei ka por ïa ngi ba ngi ngin pynïaid hi ka sorkar. Ym da ma ngi ki paidbah, hynrei ngin jied ïa Bah Precious T Sawkei ban ïalam ïa ki, ki nongshong shnong jong ka Mawlai hi baroh kawei. Kane ka meeting mynta ka sngi kan pynshisha ba Bah P D Sawkmie un nang long u MLA jong ka Mawlai constituency ha kane ka kynti ka mynta. Khublei shibun Minister dong kita lei. Phi sngewthuh kumba long mynta. Namar ba kine ki sngi mynta, kine ki sngi ba na ka liang jong ngi hap ban trei shitom, khnang ba ngin ïa pynthikna ba ka jingjop kan long sha ka seng UDP. Ki paidbah nongshong shnong jong ka Mawlai, nga ong ha kane ka por mynta, lai term kum MLA nga dep, shi term DC ka long saw term. Ki 20 snem jong nga, ha i bor ba rit, bad da ka jingisynei ka jong U Blei, nga la pyrshang ban trei shitom, ban poi ha ki ïing ki sem jong phi, ban poi ki shnong ki thaw jong phi, ha ki skul jong phi, bad ha baroh ki kyndong ki shnong jong ka Mawlai constituency hi baroh kawei. Nga don, nga don da ka daw, haba nga la trei shitom, nga ngeit skhem da ka jingisynei ka jong U Blei, nga don ka jingkyrmen ba ka jingjop ngan nang ïoh biang bad ka seng UDP hi na Mawlai ha kane ka kynti, ba ka shap jong ka bom kan nang sawa jam ha Mawlai ha kane ka kynti mynta. Ki nongshong shnong kyrpang hangne hapoh Nongkwar, ka san tylli ki block. Nga ong ki nongshong shnong jong Nongkwar, na ka liang jong nga ha ka jong nongmihkhmat, nga la pyrshang shibun ki kam ki jam kiba dei na bynta ka Nongkwar. Nga kynmaw ïa block Khatlai. Na block Khatlai ka don ka lynti, bym don lynti nangne napoh National Highway shatai shapoh Lumswer. Ngi la pynshna ka lynti na bynta ka jong ki. Nga la kynmaw ïa ka shnong ka dong Patarim, kaba ki longkmie ha ki snem, shi snem ar snem mynshuwa, ruh ban ud ban nam bym don um. Nga la pyrshang ïa ki ban pynleh shitom, ban ai um, lane ban ai um na ka bynta ka Patarim. Baroh ki shnong ki thaw, baroh ki dong kiba don hapoh Nongkwar, ngeit skhem ka long ba na ka liang paidbah kin ym lah ban ong ba P D Sawkmie um shym lah ban leh ei ruh em. Nga la pyrshang bha paidbah ba ïeit, namar ka shu long ba ka kam jong nga ka la slem, bun na ka liang paidbah ki lah ban klet. Kane ka fencing jong kane ka basic school mynshuwa kam long kumne. Ha ka por jong nga ngi la pyrshang ïa ka ban ai ka fencing na ka bynta jong ka basic school. Shibun ki kam ki jam nga la pyrshang na bynta ka Nongkwar. Bad ka bynta ka jong nga nangne shakhmat, isynei U Blei ban jop biang. Nga la pynkhreh mynta na ka bynta ban pynpeit biang khamtam shuh na ka bynta ka house connection, um bam um dih ha kawei pa ka ïing kaba don hapoh Nongkwar, um bam um dih hapoh Ïewrynghep, um bam um dih ka Nonglum, um bam um dih ïa ki shnong ki thaw baroh ba don hapoh jong ka Mawlai. Ngi la dei ban ïoh house connection. Ka phase 3 kumba long mynta ha jingshisha ka la ïaid shakhmat. Na ka daw ka jingleh politics jong ka um ha Mawlai, khamtam ïa ka long na ka liang ka sorkar NPP, khamtam ka long na ka liang Bah Prestone Tynsong, Deputy Chief Minister, kaba na ka liang jong u, u kwah ka long ban project ïa u candidate NPP na Mawlai. La pyndelay ïa ka um bam um dih ha ka Mawlai, pyllun hi baroh kawei. House connection, kane ka phase 3 ka dei ban wan na Mawphlang. Baroh jingshisha ki donkam ban ïoh um. Na ka daw jong ka jingleh politics jong Bah Prestone Tynsong, ka um Mawlai ka la, ka um house connection na Mawlai ka la slem. Khamtam u candidate jong NPP ba na ka liang jong u ruh u la pyndelay ar shah lai shah. Nga ong ha u snem 2022 shuwa Christmas ngi um ha ïing ha sem. Hynrei u candidate NPP namar ki don sha sorkar, u ong um ha Mawlai sa ar snem lai snem. Kata ka dei kaba na ka liang jong u candidate NPP u kren, namar balei? Namar ki don sha ka sorkar. Nga ong paidbah ba ïeit ba nga don ka jingkyrmen bakhraw kumba nga la trei shitom. Nga ngeit skhem ngan ïoh ka jingjop. Ban ïoh ka jingjop, 27 tarik, ki paidbah na u shong shnong jong Mawlai kin shon ïa ka shap jong ki ha ka dur jong ka bom. 2 tarik yn ïoh vote, Bah P D Sawkmie un sa jop napoh Mawlai. Hadien shi taïew, nga ngeit skhem la form ïa ka sorkar. Mar mar hi, nga ngeit skhem la sa bud dien biang ïa kine ki kam ki jam kiba leh politics baroh shi katta. Ngan sa cancel noh ïa ki kam kiba na ka liang jong ki ki leh politics. La ka dei ka PHE ki leh politics, ngan sa cancel noh ïa ki kam kiba leh ma ki. La ki don ki seng lynti syngkien kaba na ka liang jong ki leh politics, nga ngeit skhem kum kita nga ong ngan sa cancel na ka bynta ka jingbit jingbiang jong paidbah. Bad ka lynti ka politics jong ki kan sa kut ha ka 2 tarik. Namar balei? Namar ba na ka liang jong ki kim don ka mynsiem, ka mynsiem shakri, ka mynsiem ïarap, bad ka mynsiem leh bha leh miat. Nga ong ki nongshong shnong hapoh Nongkwar khamtam, baroh ka san tylli block, ba kham bun na Nongkwar ki dei kiba duk basuk. Nga kwah na ka liang ki nongshong shnong kiba ïeit ki jong nga na Nongkwar, nga tip bha ïa ka jinglong ka jingman jong ka ïing ka sem jong phi. Nga ong lada ka long kaba lah ïa ki nongshong shnong, bishar ma phi, peit ma phi, pyrkhat bha na ka bynta ka ïing ka sem jong phi. Ha ka jingjar jong phi, ha ka shitom jong phi, ha ka jingkyrduh jong phi, ha ka jingeh jong phi, wat khmih lynti ba u candidate jong NPP un ïarap na ka bynta jong phi. Namar balei? Namar na ka liang jong u, u dei u businessman. U candidate jong NPP u dei u businessman. Hooid, ngi sngewkmen, u ai kam contract na ka bynta ki hapoh agency jong u. Ngi sngewkmen, ngi ai ka jingïaroh ba u la ai kam contract na ka bynta ki samla Mawlai bad jong kumjuh kiwei, ngi sngewkmen. Hynrei nga ong ba u businessman u dei u businessman. Ka bynta jong u ka long ban pyrkhat kham bha ïa la jong ban ïa kiwei. Ka kam kano kano ka kam nga ju ong, U Blei u la phah ïa nga sha phi sha ka pyrthei la ka jong ka jong ka sap. Ïa nga ka sap ban shakri bad kiwei kiwei ki don la ka jong jong ka sap. Ïa u candidate NPP nga la ong, u la ai ïa u ka sap business. Hynrei na ka liang jong u ka long um sngewhun. Tang ka sap business, kwah ban interfere mynta sha ka synshar khadar. Kwah ban interfere mynta ban long MLA. Ngi la ïohi ka jinglong MDC jong u mynta ha kine ki 3 snem 4 snem. Kam shym biang. Nga ong paidbah, namar u dei businessman, um don por paidbah, um don por namar ka ri bad ka jaitbynriew hi baroh kawei. Hapoh District Council ngim ju kham ïohi ba u candidate bad u MDC jong ngi un kren hapoh District Council. MDC jong ngi im ju kham kren hangtei hapoh District Council ïa ka issue jong ka jaitbynriew. Ngi sngew lyngngoh bad ngi sngew lyngngoh haduh katta katta. Namar ba na ka liang jong u, ma nga ban leh u MDC, ngi mihkhmat, ïa ka constituency kaba dei 100% ka dei ki Khasi ki jong ngi. Nga lah ban ong ba nangne na por jong ka Mawlai jong ngi ka dei ka shnong kaba ïeit ïa ka jaitbynriew haduh katta katta. Bad nga sngewlyngngoh balei ka long u MDC jong ngi um kren shaphang ka ILP. Ngi ong ki seng bhalang, ki paidbah jylla baroh baroh, ngi dawa ïa ka ILP pyndonkam hapoh ka jylla. Ngi sngewlyngngoh MDC jong ngi um shym kren ei ei la hapoh District Council lane sha ki press ban ong ba ka sorkar India ka donkam ban pyndonkam ïa ka ILP hapoh ka jylla hi baroh kawei. Namar kane ka dei ka aiñ kaba khlaiñ ban teh lakam ïa ki briew baroh. Ngi sngewlyngngoh u MDC jong ngi um shym kren ei ei. Kaba ar, ngi sngewlyngngoh u MDC jong ngi haba shane sha border, ka jaka jong ka Meghalaya la shim ka Assam. Ka jaka Meghalaya la ïa sign MOU hapdeng ka sorkar Meghalaya bad ka sorkar Assam. Na ka liang jong u MDC jong ngi um shym kren. Baroh ki MDC ki kren District Council. Baroh ki MDC ki kren sha ki press ban pyrshah ïa ka jingleh jong ka sorkar Meghalaya. Namar balei? Namar ka jaka Meghalaya ka leit sha Assam. Um shym kren. Dei kaba sngewsih na ka liang jong u, la don bynta lang ban sign ïa ka MOU ban kyrshan ïa ka sorkar ba ka dei ka jaka hapoh Assam, ba Meghalaya sha Assam. Ngi la ïohi ïa ki longkmie, ka longkmie ba ngi peit social media, ka la ïam kawei ka longkmie namar balei? Ka ong baroh shi katta, naduh ka por jong i mei jong nga, i mei rat, i pa rat, i mei dot, i pa dot, kane ka jaka ka dei jong ka Meghalaya. Hynrei na ka liang ba Prestone ong ba kato ka jaka ka dei Assam, kam dei ka Meghalaya. Haduh ka longkmie ka la ïam. Bad ngi na ka liang jong ngi i ba kane ka sorkar kaba mynta, ka sorkar ka ong dei tang ma ngi ban nud ban peit pud peit sam. Ngi ong ym dei ma ki nud. Ka jingthmu jong ki ka long kane sha lyndet. Namar balei? Ban ïoh pisa. It is a sell out MOU ïong. Ka dei ka MOU kaba la die ïa ki jaka patta jong ngi shapoh jong ka Assam. Ngi sngewkmen ba na ka liang ki raid ki hima kiba dei shapoh border, ki la appeal shapoh ka Meghalaya High Court. Ka Meghalaya High Court ka la shem pdiang ba kane ka jingteh MOU kam biang, la pynsangeh. Ka Supreme Court ka la pynsangeh ba mynta ka don hapoh Supreme Court ha kaba dei ba kane MOU. Na ka liang jong ka UDP ka la kren shai, lada ka UDP ka wan ha ka bor, lada ka UDP ka ïam ïa ka sorkar, ngin sa tar noh ïa kane ka kot MOU. Ka kot MOU ngin sa tar noh lyngkhot lyngkhai bad ngi donkam ban resurvey biang ïa kane ka jaka. Ha kaba dei bad kane MOU, ha kaba dei bad jingpyrshah jong ngi ïa kane ka MOU, ki don kiwei ki political party nong, oh, ba ka UDP ka don lang bad ka NPP. Ka dei ba shisha ba don lang. Hynrei ka dei ka jingpher ba na ka liang u Chief Minister um shym la burom ïa ka UDP ban take them into confidence. Um shym la kylli. Ngam shym don na ka sorkar. Kumba ong mynne na ka liang paralok, nga ngam dei ka part of decision making ban ïarai lang, ngam don. Ngam don na cabinet. Nga ka shim nabar. Balei? Ïa ka ban shu kyrshan ïa ka sorkar, ym don bor, ym don sor. Hynrei nga ïohi kaba ïa na jngai ba na ka liang jong NPP kam shym la burom ïa ka NPP, ïa ka UDP bad kiwei kiwei. La ïaid shakhmat. NPP ka ong, oh, mynta jan election, ka UDP ka pyrshang ka long ban wad daw. Hap ban wad daw. Namar ka UDP ka ïeng na ka bynta u Khasi u Khara. Ka UDP ka ïeng na ka bynta jong ka jaitbynriew hi baroh kawei. Ka UDP ka ïeng na ka state. Lada u Khasi, u Jaiñtia, u Garo, ka UDP ka ïeng na ka bynta jong ki. Ka donkam ïa ka ban question. Donkam ban pyrshah. Namar ba kam biang kam bit kane ka MOU. Bad shuh shuh paidbah, ha kaba dei bad kane ka sorkar NPP, baroh baroh paidbah ha kine ki sngi mynta ka long ki pyrshah NPP. Nga ong katne paidbah ki wan. Paidbah ha kine ki sngi pat di hajar ki wan. Na ka daw balei? Ïa pyrshah NPP. Oh, ki ong, nai NPP, nai TMC, nai BJP, nai ANC, ñiom beit ha ka bom. Ha ka bom. Ym shah shuh ïa u Wanti Dewïong. U dewïong u dang ïaid man ka sngi. Uta u dewïong uba ïaid ha politician kin ïong, oh, ki dei jong ki high level, kita ki high level. Ka mut jong ki minister. Ki minister la ai order sha u DC bad sha ki police ba ïaid hapoh ka surok. Peit ki trok, ka trok nambar haduh katnangta, haduh katta. Kaba lieh, kaba saw, kaba ïong, ba stem, ki dei ki jong ngi ki minister. High level, la wad bat ïa ki trok. Hap ban pyllait ïa ki trok ba bneng, namar ka dei jong ka sorkar. Oh, ka state kam ïoh revenue, kam ïoh jingmyntoi, ïoh jingmyntoi ma ki na baroh ki liang. Kiba kham bun kiba la nongbylla sngi, kiba kham bun ki don ka par kaba rit. Na ka liang jong ki ruh ka long ka jingduhnong kaba khraw, haba phai shaphang kane ka jingsupply ïa u dewïong. Te shuh shuh paidbah ki nongshong shnong jong ka Mawlai. Bad khamtam hangne ba ki don ha por hapoh Nongkwar. Haba ngi phai ïa kane ka sorkar, ngi ong ba kane ka sorkar, kane ka sorkar kaba pyrkhat paidbah. Don ka vacancy hapoh jong ka sorkar. Haduh 10,000 ki don ki kam kiba lait. 10,000 ki kam ba lait. Dei kane ka sorkar kam salia. Kam salia ban thung ïa ki briew jong ngi. Ban ai kam ai jam jong ngi ban thung haduh 10,000. Kaba sngewsih ka long ba kiba bun ki kam kiba lait. Khamtam eh ki kam contractual lane ki consultant la wanrah na shabar. Bun napoh South Indian la wanrah napoh South ban trei ha ki department, agency bapher bapher kiba don hapoh jong ka jylla. Ki briew nabar ki ïoh kam ïoh jam. Ki khun samla jong ngi kim ïoh kam ïoh jam. Wat kiba trei hapoh ki secretariat, wat kiba trei department bapher bapher. Na ka liang jong ki baroh ki paidbah ki ong shuh ka por. Ki wat ki nongtrei sorkar ki ong, la bha ki ong hor kit hor dam. Ym dei ban jied ki NPP. Namar balei? La i ka long ïa ka sorkar kam don ka jingpyrkhat na ka bynta paidbah. Na ka daw ong paidbah, da ngi phai kat shaba phai, ong dang lah hi ka seng riewlum. Ka jingthmu jong ngi ka long ban ïada ka long na ka bynta jong ngi u Khasi u Khara. Ban ïa khmih lynti ba kane ka kynti ka mynta ki paid nongshong shnong jong ka jylla hi baroh kawei kin phai, kin khmih, kin aiti ka long, kin shaniah mynta ka seng UDP ban pynleh, ban ïalam ïa ka sorkar. Ngeit skhem ki nongïalam jong ka UDP ha kane ka kynti mynta ngi la mad ïa ka sorkar kawei hadien kawei. Bad shibun ki experience ki la i ïa ka jingleh jingtreikam jong kane ka sorkar NPP. Te ngi sngew ïa ban kyrpad ïa ki nongshong shnong jong ka Mawlai, ki nongshong shnong jong ka Nongkwar, ha kane ka kynti ka mynta phai biang, phai sha ka UDP. Nga ong katne paidbah phi wan na ka por mynta ban ai ka jingkyrshan ïa nga, ban ngeit skhem na ka liang jong phi ka long phi trei shitom lem, ban ïathuh khana lem sharum shaneng, ban ïoh mynta ka jingjop. Ka jingjop jong nga ka long ka jingkyrmen jong phi. Nga kwah ban kyntu ïa ki longkmie jong ngi, ki longkpa jong ngi. Nga ong sngewbha skhem ka jingmut, ka jingpyrkhat jong phi ban jied Bah Pati Sawkmie. Phi la sngewthuh lypa ba jied Bah Pati Sawkmie. Ka jingmyntoi ïoh, ka jingïarap ïoh, nadong shadong dang ïoh. Kum nongmihkhmat, shibun mynta ka jingpyrkhat ha Mawlai ha kine ki sngi mynta. Ngi la pynkhreh na ka liang jong ka kmie rukom ban trei shitom ban rah ka jingnang jingstad. Lai bnai saw bnai mynshuwa ha u snem 2022, na ka liang jong nga na ka liang u Chief Minister, ryngkat mynta bad ki nongpynïaid jong ka skul ka Mawlai Protestant College, ngi la kyrpad ïa u Chief Minister ba na ka liang jong u un ai noh ïa ka Mawlai Protestant College kum ka People Community College. Ngim shym ïoh na ka liang sorkar shibun ki community college. Community college ka la ai hapoh jylla. Ka Mawlai jong ngi kam shym ïoh. Ba balei kam ïoh? Na ka daw Bah Pati Sawkmie ym don ha ka sorkar. Oh, la leh politics. La leh politics ïa ka People Community College. Nga la ïakynduh u Chief Minister, Education Minister, ban kyrpad mynta ban ai ïa ka People Community College hangne hapoh Nongkwar, ïa ka Mawlai Protestant College. Ym shym la leh. Namar balei? Namar ba pan Bah Pati Sawkmie na seng NPP. Ne kaba sah na ka liang u candidate NPP. Sop sop bad u Chief Minister. Sop sop mynta u Prestone. Na ka liang jong ngi ki la plie da ka jong ka bynta ha kano rukom, ha kano rukom kano ban pynïoh mynta ïa ka Mawlai Protestant College, ka People Community College. Ne nga ong paidbah ba ïeit bad ki nongshong shnong jong ka Mawlai. Kaba nyngkong ne shap nga la kren mynta ka sngi ha ka platform hangtei Mawnonglum. Nga ong ba nyngkong na shyiap ngin sa dawa biang ïa ka Mawlai Presidency College ba kan ïoh mynta ïa ka People Community College hangne hapoh Nongkwar. Nga ong ba ki paidbah ba ki nongshong shnong jong ka Mawlai, haba kren Bah P D Sawkmie phi sngewthuh, nga don lypa ïa ka experience kaba nga lah ban ïa shibun kiei kiei na ka bynta jong ki paidbah. Ba nga sngew ban kyntu khamtam ïa ki nongshong shnong jong ka Mawlai. Nga skhem ki don ki briew ki bym donkam ei ei jingïarap jong nga. Don ki briew ki ba nang ïa ba la stad, ki wan na ka longïing longsem ka bit kaba biang, kim don ei ei. Dei nga sngew ban kyntu na ka bynta jong kum kita ki briew na Mawlai. Nga ong pyrkhat bha na ka liang jong phi ha kaba dei ba kane ka kynti mynta. Balei ka long na ka liang jong ngi? Ngin ai vote ïa ki party kiba la sngewthuh ba na liang jong ki kin ym poi shano shano baroh. Hooid bun mynta na ka liang ki party ha Mawlai. Don ki candidate na Mawlai na ka jong ka jong ka party. Hooid ngim na ka liang jong nga ngam don ei ban ong. Ban na ka liang jong ki ki long ki kwah ban shakri. Dei nga ong tang kane kawei ki nongvote jong Mawlai. Balei ba na ka liang jong ngi ngin ai vote ïa kito ki candidate lane ki party kiba na ki party ngi sngewthuh ka long ba kim pat poi. Nga skhem don bun ki candidate lane ki party Mawlai kin ym pat poi. Balei ngin pynsapher ka vote jong ngi? Balei ka long na jong ngi ngin pynsapher ka vote jong ngi? Don ki longïing longsem, ong ngi don phra vote. Sha utu ruh biang, sha utu ruh biang, sha utu ruh biang, sha utu ruh biang. Nga ong paidbah ka ngim lah ban khang kane ka mon jong phi. Dei pyrkhat na ka bynta ka roi ka par jong ka Mawlai. Ka appeal jong nga na ka bynta ïa kito baroh ki nongshong shnong jong Mawlai. Ki don ki briew kiba nang ba stad, ki don ki briew ba biang, ki don ki briew bym donkam ei ïa, bym donkam ei ïa nga. Dei pyrkhat lem na ka bynta ka Mawlai. Pyrkhat lem na ka bynta ka Mawlai. Ka jingjop Bah P D Sawkmie kan long mynta na ka bynta ka roi ka par jong ka Mawlai. Mynta nga ong ba ka Mawlai Presidency College ngin buh kum ka top priority ban dawa na ka sorkar ba ka sorkar kan ai ka People Community College. Isynei U Blei, ynda la jop ïoh long minister. Ha kata ka por ym don sham shuh ba ngi la kyrpad. Ka don la kti kamon sha kti kadiang. Lada ka seng UDP ka wan ha ka bor, lada ngam ïoh minister mynta ma nga, ngi la ong lypa ïa ka na liang jong UDP. Peit kane ka jingdonkam jong ka Mawlai, nyngkong shah pat ka dei People Community College. Ba ar nangta, ha ki por 2018, nga ong mynta jop ngin wanrah ka civil subdivision ha Mawlai. Ngam shym don ha ka bor. Ki don ki na ka liang jong ki ba leh pyrshah. Don na ka liang jong ki candidate ba pyrshah ïa nga. O, 2018 phi la kular ïa ka civil subdivision. Mynta kajuh nga hap ban repeat ïa kajuh namar ngam pat lah ban urlong. Hap repeat ïa kajuh namar ba ngam don ha ka bor. Ngam shym long minister. Ngam shym don ha ka sorkar. Na kata ka daw hap repeat, lada nga isynei U Blei ban jop, na ka sorkar, ka party jong ngi na ka bor, ngin pynurlong ïa ka civil subdivision hapoh Mawlai. Ka jaka ka la biang lypa, ar tylli ki jaka. Kawei ka Mawtwar bad kumjuh Mawsynram, ki la long kloi ban ai ïa kane ka jaka na ka bynta ka civil subdivision. Nga la kren mynshuwa ïa ka 18. Isynei U Blei yn jop, nga ong ngin pyrkhat ïa ka flyover hangne hapoh petrol pump namar ba ka la block palat. Ym shym lah ban pynurlong. Namar balei? Namar ngam shym don ha ka bor, nga daw kam shym lah pynurlong ïa kane mynta ka flyover hangne petrol pump. Ba nga don ka jingkyrmen kaba khraw ba kane ka kynti mynta ngin sa lah bud bud dien. Ong paidbah, ngi nongshong shnong jong ka Nongkwar bad Mawlai. Nga trei shitom, ngi trei shitom. Na ka liang jong nga, ki paralok jong nga na UDP bad ka ïing ka sem, ngi trei shitom, ngi da kwah ban pynrah ïa ka Mawlai constituency, ba ka rah ïa ka nam ïa ka burom jong ka Mawlai. Kane ka shnong ka thaw la heh. Ba da ngeit skhem, ba da ngeit skhem ka jingthmu jong nga ka long namar ban kyntiew ïa ka Mawlai. Bad nga sngewkmen haba ngi khun election ha kane ka kynti mynta, ym don mano mano ban ong, ban ong ba ngam shym trei ei ei ruh em ha kine ki snem la dep. Bad ngeit skhem ka jingwan jong ngi ha kane ka por, ha kane ka por mynta kan sa pynsuh jer ïa baroh kito kiba ïa vote ïa ka NPP, nai NPP. Hor kit hor dam nai NPP la biang. O, ngi la mad NPP, ngi la mad Dr. Mukul, ngi la mad ïa u Conrad Sangma. Ong ka dei mynta sa ka bynta jong ngi ïa ka ban peit na ka bynta ka jylla hi baroh kawei. Ngi la mad ïa kine, nga ong paidbah. Haba long mut, haba long synshar na ka liang u jait u kynja jong ngi ka pher. Te nga sngew ban kyntu na ka liang jong ngi paidbah ba ki nongshong shnong jong ka Nongkwar bad kumjuh jong ka Mawlai constituency hi baroh kawei. Nga ong wat pynsep ei ïa ka vote ksiar, ka vote rupa ka jong phi. Te sa shisien, ba ïeit phi nongshong shnong jong ka Nongkwar bad jong ka Mawlai hi baroh kawei. Nga ong sngewbha. Da ka mynsiem kaba sngewrit, da ka mynsiem ba kwah kit ïa phi, da ka mynsiem ban ïa kit ïa Bah na ka ïing ka sem jong phi, ka shnong ka thaw jong phi, ka Mawlai bad ka jylla hi baroh kawei. Nga sngewbha ban kyrpad ïa phi ki nongshong shnong. Wat pynsep ei, wat sngap shuh mynta ïa ki leader NPP. Leader NPP kin shu thok, shu thiem, pynbieit ïa phi, kin ym lah ban leh ei, ban leh ei na bynta jong phi. Phi shaniah Bah P D Sawkmie, shaniah ki leader UDP, shaniah mynta ka long jong Bah Seng bad kine ki paralok jong ngi baroh ba don hangne, shaniah kine, ngi ngin kit ngin bah na bynta ka jong phi. Balei? Namar ka kam nongmihkhmat. Kam nongmihkhmat mynshuwa ïa ong donkam lynti syngkien. Mynta donkam shimet. Donkam shimet mynta paidbah ba ïeit, phi nongshong shnong jong ka Nongkwar. Nga ong ka por mynta, paidbah ka ong, oh, hato phi lah seh. Nga ong ngin pyrshang. Hato phi lah seh. Nga ong baroh shi katta ki briew ka Bah P D Sawkmie ba lah, nga ong em. Ngam dei uba lah. Nga ju duwai sha U Blei. Nga ju pan, nga ju duwai sha U Blei ban plie ka lynti kumno rukom ban ïatrei ban ïarap na bynta ki paidbah jong ka Mawlai constituency hi baroh kawei. Nga ong khublei shibun paidbah. Ngeit skhem ka jingduwai jong phi, ka jingduwai jong phi na bynta jong nga bad ka ïing ka sem jong nga bad ki paralok jong nga, ngin lah ban trei. Mynta ka miet, bye bye NPP. Ñiam beit ha kaei? Ha ka bom. Ha ka bom. Ha ka bom. Ha ka bom. Mih paidbah, 27 tarik. Shon ïa ka shyiap ha ka dur jong ka bom. Khublei shibun, khublei shibun, khublei shibun.